Ki arngot ki Menteri Sarkar ki bedang Sushimti Thamai ya keshuki Menteri Haga Sarkar Meghalaya Democratic Alliance ki lapen pau bagi don shisha ke jing angnot bantrei bat ai ke jing sakri ke babhai ki patba bat ban kentiu ya ke jela Meghalaya lengba kita nak trekam bagi pen. Menteri ubah kami ya kamri dok ha ubah dat sakyat bhala mare ulong ba ule kendu ya ki officer jong katanat PWD building GAD bat fisheries na kabanta banya phaliu jingmut ban kentiu shu ek rukam trekam jong kini kitanat sarkar ulong ko Menteri Sarkar unwa dikilat kelenti ban kentiu shu ek kamri dok ha bat un shimru ya ke jingkit kli ban pen bha bat pen ben lada don kinu ki jing bakla na kabanta ban kentiu ya kan kakam haka jela barok kawai. Ubat dasakyan, ula pentip ru ba udan ke jing temu ba jing angnut ban penlong ya ke jela, kabala ban pendap bat penmi hi daladi ya ke dokha, lengba ke aquaculture mission, haba ong basyan na kalyang jungu unsa betha ya ki officer, bakin let jurip ya ki pung dokha jung ki beriu ki balayo ya ke skim, ban pentikna baki pentrai kam hok ya ke skim, kumba kadai ban long. Ban ya syakmat, ngawan hang ni ban shimya ke responsibility la don ki jimbuklaro man rectify ki de ban wat sisu ki lat klenti ki opportunities habai bat ka fishery department na ka mata ka state na mata ujat benriu jongi khamtam na ka banta kini ki badon se ki than ki bakondong ki ba shania lane ki ba don kata ka jing trekam mo habai bat ki mut kani ke department fishery jongi katkum ka jing tip jonga manta deka motif main jong kani commission deka tahi mo na banta ban penbun na kata ban penbha te ban omai ban penyo jing mentoi ya gino ki ba don hakani ka lain kan te tang kata hi ngala ban ong menta te mo de hadin tengin se pat ai ka ba ngila ban lek nam ta ko yo mo haba ka pisa ka wan na menta ka jingha te ho ngimla ban len ba udon hi katu kani ngut u beneficiary hakano kono liang ro uba lak banlong umlap lenti ne lak banlong ke ba ulek khnang lak banlong mo kadau kat kabun ke tengin dai hoi nga kumu in charge menta te kade ke jikit the ke jonga ban ma bat ka tim jonga bangin wat ya ke jing sisa balai dan ne kumno te hadin kata pat tengin sawat ki solution ba per na ka mata ka jimbha ban Katba Menteri ubah kami ya ke Public Health Engineering ubah Renington L Tongkar ulapan pau ya ke jing benyau halo ke jing suki jong katanat ban pentrekam ya ke skim Jal Jeevan Mission bat ong banakaliang jungu unsalum ya ke jing lang bat ki officer ban pentikna bakidai ban pentrei statno ya ke ni ke skim Uyatho bakat kum kene ke skim hadu san lak teli kilong yeng kide banyo ek umbam umdi hendrai hadu menta tang arpau hajar teli kilong yeng ki badang yo jing mentoy na ke skim hakabe de bak jing suki ban pentrai ek Greater Shillong Water Supply Scheme uba Renington ulayatho ba Menteri Sarkar barim uba kmi ekatnat PHE ulashim khya bha halor kene kaban hendrai kidang don hi ki jing e ki badang hap banya penban khanang ban la pen state no ekakam Uba Renington L Tongkar uba kami ru yakatnat legal metrology ula pentip basyan unsalum yak jingalang bat ki officer kani katnat ban pen khim yak jing sakri jongka na kabanta ban tel akam yak jing le thok le shukor jongki nong khayi hakathau ko wo yak mar ki mata ngidon ka thong ba khrau wat pen poi sha ki long yeng jong ki nong kendong par khoi bat kataru kadai ka thong ka ba he hakabangin habat pendep by March or by December 2022 kita ka dikatong hakabangin habane tre extra time rekat bat ka department ngan ya kenduk mentai ki senior engineers jong ka PhD hakabangan yok ben slok halor jo kane ngin persang bat lek ka bahatam bat ngin nom pen ya kane ka bu hakabaka sarkar India ka ai pisa lambada ka nabaka JJM hakabangan yok mantu poi ya pait sya kilong yeng jong kinong kendong barak hakabe de ka peci habban pediang ke jinsya bagi dang suki palat hadu hakini ke arsmilas ni kadang kokol tinggal i ba kidang dep tang kumba arpo hajar yeng e ke barak konek kadu mentah ngidon ka target hadu san lak yeng tam ki yeng ki ban habban konek ke pait te jinsya kapan ste jinang duna palat
compare ki state ngidang kham hadin ha ka jing de ka percentage ka bangil achieve hadu manta tingin hab ban compensate yakane ngan request ki engineer ngada kwa ba kane ka jikit klik kan rung habaro ki engineer bakin tray da kaman sim kaba kikwa ban syakri shisha ba ba kinda yo shisha kata ka jing mentoy omdei bakin tray under pressure of somebody, under pressure of the government and under pressure of minister ngakwa ba ki engineers kindon kata komersim hi ba kadai ka jingkit klik jongi way pa way bangin nom ways ya kena opportunity ndrengi dei ban pen poi sek pai ba tengah kwinti ba hikini ki shibnai by next month I hope ba things will be full swing kata ka banga kerna